出国那个 Schlemm 中农山西马。Kakam yelek kai hagani ka juk ka bamenta kadai ka lat ai kam ai jam. Henry lada pai pat shaki samla kani ka juk ka bamenta. Bon naki kim don ya ka mon ban lej pentibet yela di. Bat tangkat to kat ningut kibada terang shisha bat kibada yok ru ya usok jong ka jingjong. Nakaliang unong san hima hagani ka kenti ka bamenta unwanra ashapi ki pait ba ya ka jingya keren bat uway ni ki rang yalek kai wushu uba da ka jing treshitom bat ka jing ai men sim ki bahayeng hasem bat ru ki nong hikai kum uba Donny Rafael Rani ulala bat kenjo syakathong ka ba umshim la poi perkan uni udai usamla niauki yakai ubadai orang yelek kai wushu ubala pendep ya ka jingsha hikai ha ka National Judges Training and Certificate Course jongsnam arajar arpuway lembat ka 6-week certificate course hapo ka sports coaching session ka ba nadu ubnai kala lingkot hadu ubnai leber jong usnam arajar arpu bat ubalongru kumu coach jong ka wushu na ka jelami khalia habaya keren bat unong sanhima halor ka jingya lenti jong usamla niauki ulaya tho bakumukna asamla ubawan ka longying ka baduna ka yo ka kot leya kendo e shibon ki jinge henry ka jingpen slor bat ka jing I mean same jong I mei bat ki bahaye nga sem ula doryap top hakakam bat tor sakman ban penurlong ya ka jing ang non unyauki ulaya tho ru ba ukwa bha ban yo ya kalat ban yelek kai bat hadin ba ulay yo jing hikai na uba Donny ula beteng bat yai treshitom hakakam yelek kai wushu ladangi pai jagani ka juk ka bamenta kala jelai sa tangki kam snail kam tam halor ka jingop jong ki khna samla kabala penlong yaki ba kim don shu ya ka jingmot bat kamen sem ban yelek kai ne ban ya shimbenta hakikam sport kerteng jonga de nyoki ya kai bat shinong jonga po yoksi ba Western Territory but asyong masak pa na po porlachme block 4 hakaban ng kong hi idoni way perlok jong tay pasan iba grek badai nong malki bay menta imam syam dan jula klano tadi data iba penitu yang ba long berabor ngasay I gani ka game habadan ki jing yelek kai tournament ni jong ko ushu bat kiwi disiplin long kwa ba te ban lek kai henry tip lat hang nun rung bat hang nun lek kai henry tat nalai kendu ita iba gre ita I lambe yang abet bet sayeng jongi master jonga I Donny Rani bat anadu kata he kapor nala training bat Donny bat kila I men sim nga na kapor kapor ba hoy balak sedang lek kai hi wat ita ikong anita song tiang ru ibadai arm wrestling champion ma itaru di bay ba men sim nga ba sisen ba phila kai wat nom hun ban lek kai tang ban shooter neng yeno henry ba way bala lek kai dangam jeliu khnang ba pin pai sedu ki kedan ki ba sejengai bat kham tam ka bakong san ban pendep ya ke diploma hadin bal dep lek kai ban long pat coach yang ba ke diploma ban pendep natai na po sai bat adu hi kata hi kasngi ba ikong sung tiang ila ai jengmut ila ai men sim ngasu bakarung bit sepat adu kolong senam artat kata ke game ro bang lek kai wushu ngasu tenat adu kata dan adu kita kisnam mai sim menta ngaya ya trai bet lek kai bet the wat ban pendap ya ka biiru kadai bi katong junga na menta kan diploma balong tau coach chung Meghalaya nama bang akwa ban pengkio kat tu ila dep I master ban tristam mat ki member ring akwa apat baka hapeli ke junga menta bat ki wedo ki member mat ki coach
long khnang ba ngin la man pangkiu shu ikna man hukum gane ka perthai ka ba kerni kat sabadon ru ki jing snil sudah ki jing di ka ba ambu a jeni katai katu no ya ka por kena bat ya ka jemut ba bha tadai ni kata kadau ngam jiliu baik khnang ba hisen kasngi ngin la man penmi nong kinong ila kai ushu ki betebet ha kejela Shesho usamla nyauki ulaong. Bakani barok gadi kajing penyat jong ublay. Bat kumu breu ubawan nagathan nong kendong shem lapoi perkat ba unpoi syaka thong ka ba uju ang nun. Ulaong ru lada yanu jor ha kabai dei bat kani garukom yele kai hapo kejela la aban ong bakampat don ya ki coach ki ba biang ki ban ai ya ki jing hikai. Ulay atho ru bahaga baningkong ula thep kerteng ban yok pule ha patiala ha ka ba ka jinghikai ne ka benta ka wushu ka don tang ar fusan teliki sit bat mau kum uwei ne ki kena samla ula ham banyak khun persya ye ki samla ki banabar ban yok pule ha ni ka jaka da ka bayale ban pendam ye ki interview bat ki examine ba pair ia kata ban suong malam nanti mda la than rei le se ka dei ka jing plan jong blai trai kendra hi man hoi bola bu yu breu perthai ula don ka plan man kum ngi bawan na nong kendong empat jupoi perkat ban poi sikini ki benta te kata baik ka dei baik I sardoni bihi ba ai men sim baik nak por support bat hadian bangila kai ki state level ngi job ngi syak select long ialam baik sebar ipen seluruh baik nak kapor banam dai ban syukut tang hajla di penyat bisa kemat kum ki samlamat ki kena ilakai belum ha kenika kam ilakai hakapan kong hi namar bakum bakalong compare berkwik disiplin ngimpat don te ki coach ki bala pendep pura natai na po sai ns po patila te kathong hi khnang ba kajing puli jeng hang tu khnang ban dala wan ban wanra kita ki skill san nek kom training ki ba compare ba kat kumbaya jong ka juk jong brok wei ka wushu hapo ka perthai bat hapo ka India hi bat ha juk ko paru man pen ki khna ba ka jing le kai mde ban chukut ban la kai mde ban pendep ro ni ki kadan habala thaj ban la kai mde ban long so pinang hi kai ki mde ban chukut na untuk Shuapan poi syukutu ko benta kiton ki kabanengkong ngihaban kata ta berber la tip hi ngihaban penrung kerteng jong haban tab leng bagi teki online system bar hadin bala mi kerti kerteng ni sayo pat balele ya ke exam kata ke exam entrance ke bapelong hapo gohti ni hapo naris ni dan hapo gohti te hadin bala pas ya ka entrance exam hapo gohti in sapoi pat interview te nak interview pat kinsa penmi ya kata ka finalis lada ko long bahaba qualify kan ban yo ban rum pat hang tu long kita kidon ki kendon mah bak benengkong ya hapan le entrance ke bar ke interview bat adien kata apa kinsa penan ko sai te han rai ni hi hapo ushu all India jungi kedon hi tang apsan sit ni hapan ya kun lembar gitu ki we ci banabar hab ya kun lembar gitu ki banabar ulaya thoru bahadin bawra syajit ban lek pule ulaya kendo ye ki jing baharukom namar ba don pisa ban seu ye ki jing lut jing sem badai hagani ka por ba unong hikai jong uba doni ulaya rap banyak keren bat ban seu ye ka pisa tang ban yo rung hagani ka jaka pule Ukermen bakat tenat yelek ka jong ke jelaru kan mang ye ka pisa kham kloy ne ka benta jong ban yo lat ban pendem ya ki jing don kam paro kedap baik ke jenge sudah hi namar ba hagatu kopor hadien bangala mi ke kerteng ban bala syak selek ban rung te cekapule ke jenge hi kedai ke ban kong hi kapisa te kedai be hi khamat te namar ba hagatu kopor nginang don sa bar ngai le jong don hangne henrei ba nang tai na po sai pat ki ai por yang sitayo pi haban siu no e kapisa ban claim ya
ya kasit namar ba lalong kiba up apa waiting list so mtip syu hadu kan nungun teki ong si tayo ban ai por henrai ba kajing pun jong kibat pas tepat miet ki phone ba ya i nong kai junga isardoni ba dai ban siu no ba nak khnang ban penti kena bala ya ketu kesit la kelim namar ladam kelim no namar kim up te wat tang ya kata ka si tayo ne ka san sngi nay hab ngi hab kila long kum ba penbar long ladam la ban om kelim kum ba pi hab drop no daki email khnang ba ya ken ka sit ngin ai no shakiwe te kijing ya kada kata hi kan masen dai ban siu ya kata ka fis mayo asya kijing rap ya wai na kirang ba nong yalam sing balang iba rehembor saibon ti itahi iba la yarap shoya nga ba yarap pensiu ya kata ka fis namar ba imastar junga bat mangai sabdoni rani inang don cepo kesikut ngilam ya ketim banlet ya ka simenta tengi jingjar ba long kumno rum sudan lat namar isar don cetei ngat don cetei te la supan jingrap shone i ta ir hambor bat ila yarap kenang balong la ti kena te banyo ya ketu kesit junga banum makin ai su cikewe te bat adin ta namar ngiwan na kayeng gesam ke beduk bajingjar namar ketu kopor wat email jongai bastom lai ma te nga aingu hiru ya ka sports department ba hadian bakila yo ajeng tem napo kan ga directorate ma nate kila simkia ba kila daerah hiru yang along hakapor ka ba biang te mar ban compare hi bat ikiwe long hakannya hakale bijinglet junga long kalakam kuloi te kejingram kila siu along ar installment rai habang ayo jintip pan ko long jingsha kat kum ba kaya te long kisah Islam kan man siu rai ha junga pan long ayo te kejingkersan kata hi ngai kublai ya ka sports department ya berakhat hi ki staff ne kat ki no betul hi kita nak dipet kata long memlak hi ban kelat ma ngapen pauru kejing sukumen ke bakra hadu kata-kata ya gitu kinong yarap kulit musim junga dai kejing yarap jongki hi ngastu gede kejing pernya jumblai ha kejing hagam dementa ka banai pulis tei ni bawan ning mesem beduna ngampoi perkat ba kejing lon kan long ke bahe bat kumnu in pendap ya ka henrai de kejing senai ublai kejing yarap kawan nang ne kawan nang tai tenaying nasemru ki ele kat bala ban yalum pisan mata junga bat ki perlok prajor bat ha school hajka bangatre ru kinong hikai na du secondary higher secondary kat ki ba ya kendo nga kila ai museum bat kat ba kila kirap nga bat hadin badan stay ru kidon ki bala shu pha ling ba phone bat nganang nang yo museum rei ha ka ba nang kong ngasu ba kadon de kecik ba haduk kata-katan sistem kumno em ha long seri ki breu ma bam dan bahing dan basam henrei kadai tang ka jingrap ka ba na government rum dei ba ka ai full kat kum kejidan kam henrei government ru ka haban nyerap kat keju hi kum bayarap ikiwe henrei kadai kejing start hi jong ublai ba ukran ha kiwe bikiwe ki tu ki bayarap yang ngai long ki yarap te kejing no senyang jong ki kapelong yang ba seiso pen pendep yakne henrei hadian teng-teng kidong kikap ngala su jingjan ontip kumnon long te najing nasamru kilala nang phone la yarap bat ki ta ba ong kumala kren kidong hikai na po sentenis school ma te ban ala school te bat ki perlo nang ta bat ki member ru ken bat khamtam le sardoni le bala ong hiru ba ke ai ka bamla panong henrei kan long bet ngai kata te iru naladeru ila kesyan bahai ngai sardoni na ai kublai tang ba ilong tang presiden jong ka Meghalaya Wushu henrei ila longru kumpa balam lenti let's say kidon ki khat ngapan persngo ya kene kidon ru ki bru krembeng ngi sngo ngi su thang ka mensem nama bangi ke jing syam jing par bru long utrish tom bet kumno ban kiu ki khna ta na ai kublai i bat ya ka jing gasam ni jong ni sardoni bat hajuk kepor yaki member hi berkhaj kebala idon minta ban kersan usamla niau ki yakai ula penpau ba ula pendep ya kene gejing puli bat udon gejing kermen ba unyo ya ka kam ka jam ka babiang bakin la ban ai gejing hikai ya ki rang bat ki theyele kai hapo ka jela ula ongru
bala da ka sarkar ka penkloi udon ke jingkermen ba ki wei pat ki coach ru kin treshitom ban ai jing hikai bat bandon ki samla ki ban yo ya kalat ban mi khmat ya ka jela bat karihi barok ka wei hakabai dei ba ka jingdon ki jaka ai jing hikai uneu coach uliat ho ba ka jela kampat biang lut bala yo i ba ka sarkar ka kampai khmat sha ka jing le kai football Henry ka ne ka jing le kai wushuru ka de ka jing le kai kumta ban keo shaprang don kam ban penbiang ye ki weiru ba kin keo ula ongru ba ka sarkar bat ka tranat ye le kai ka de ban khot ya kren na ka benta ban tip ye ki jing don kam ki ba kum ki nong hikai ki don kam ban a ye ki jing hikai ye ki khna samla Uneu samla ula penpau ke jing sungu ya baro ki bala no senyang ya u ba un la ban pendep ya ke jing pule bat ula ai khu belai kerpang ru ya ki nong hikai jong u ki bah ki school nadu ke secondary level hadu ke higher secondary bar ka jo ka por ula ai khu belai ru ya ki nong song snong jong ka snong yoksi nang ta ki seng long keme ki bala kit bok kit riang bat no senyang ya u ha ki ru kom ba pher Katong ka bah khmat hi nang ban la ban telun ki kam shakmat kadai hi kam ka jam kumba shakiwe ki jala hi ba ka sarkar ba ka sports department hi ikinu ki coach ki bala pendap yakini ki kerdan long ka kam ka jam ru long yo ta namar ba dai tang ka kam hi ka bala pat ban ailat ban long ya kata ka jing trang ba ka jing anut jungi lada klam ka kam một nginam la kin ban thau por the te kermen hi ba limba ka sports department men hakener lawan ai kot isla po I kata ka di kot ka bala tho po association dan menta ka pos wushu te da ka government ka kam pengkloi ban ai kamnya kumnya ngi ki coach bala dam kamot bangi la kin ban ai pat ya ka por ban training ni khna ban be pat seki no bentah bai de kan ka sport khnang ba in la ban peng kiu ye ki khna om tang ye ku shu in re ya bro ai kan ki coach nga keren kolum lang re ye ni ku shu lu khnang ba ni la ban tristom ban ai ka jing hikai ye ki khna khnang ba kin pai shu ki kedan ki bakam chajrong kin la se shu ka ki international medalist ne kum kita ki kinang jelakai ki bapa na gajela ya ka ba mentahi ngi ba ka sports department ba sarkar kila sedang ban aila ban kentiu kamtam nadu ba kila patrikam dengan sports polisi kaniru kedai ka wei na ka ba I ka ba ajing kerman ya ki kena henry ngakwa hipat ban pensengau hakaban nengkong hi ladang ni kum kejela ikwa ban penmi ya ki Olympic player ki balak ban mi khmat chekren san ba he du jong perthai dei abangin baka government gin fokus tangi khna dan government gin fokus tangi coach henry ka ban nengkong hi khnang ban kiu hi kejela jo par khoi ja discipline ki coach tu ki dan kam ke jingrap bat ki dan kam ka jam bat hadian kataru kila don ke kam ka jam ru kemut ba mdei ban syusyong tang hawai ka jaka namar ba teng ha ka jela jungi ngi bat ngi sakhi hadian bala yo ya ka kam kemut ba kita nak berdipin lalong misu ai ban syong haju ban syutrai ki kam office work rei nga hi la jong ngasu ba
hendak government kala appoint kumu wushu coach am kwa raban shushong we jaga henry bakin ai ru kopor bat lane daka order ru kalong hi long bateng khat lane shi le se ha shi benai arsian laisien long ngintur shaki district fair kata kamde tangi wushu henry pro hi sport discipline kan bentur kamtam gini qualify coach kintur to district long dai hafil ma ban ai kini ki awareness program ban ai ki training but kenang ba lalu kum spread de jing le kai kenang ba ki kena kin interest but ke jing le kai kenang kan kiu hapro ko district namara da kiu hapro ko district kemun dala pelong ki organize ki state level ru kemun ba ke jing kun ru khlan ra ha ba khlan ke jing kun kemun la ru ban jet ki kita peliar ki betbet tebat nagitu ki betbet ru long la pan ai training biang ekipat aga jaga ka babiang kenang ba lapat ban ra ya ka nam ko brom jong jalakin kumba long hi hadu menta ka facilities jong ki athletes dan jong coach ni patla ban kam ba kala biang lon ka bakam I fokus government I ba kumba kran I kumba no shiliang de shaman program bikilet ibon bagi syuting petang ya ka football hot ngembeng ka football ka di ka sports ka balik se ka bang ba barakhat ni yo kata banyak kan ndai ki kran bunsin petang ya kata ka football field bat kata kita ki track ile kai ki kelat no pat ya gini ki we ki discipline hendrai haba ong hiban kiu kamu ki facilities de ban ailut ya parok ki sports discipline ki kamtam gini ki bala itu le the government kamu ndai ban neglect le ban su ban I no te shadian long de ban ailat kin ki long ka sarkar ne ka sports department ne ki no kita nak ki long ki badai hop ban pej kini de ban kan de ban dan ru ka jinglum long ban mir jengmut ban thir ba kumno ka facilities ayu ban ai ya kitu ki association dan ki coach dan ki athletes khnang ba ka jingmentoi kala ban long hadian kan ki kena mar ko belong mentawat ko ngir ko shu ka arena ru ngidang shio dang mentahi shwa kan ga North East game wat ni ai ko play ni sungu komen sibun ba government kala ai ka to henry ke wat ko shu arena ru komot ba nginang don kam shu te bat kumbang la keren de ka tahi kan ga facilities te banungkong ai ki coach bat ki coach pat ai ki kena nomor ba ada coach umbiang ga facilities kumno ngla ban permi kena malada ki association ki umbiang ga facilities bat kumno ki la ban run ki association nomor kumbelong ki we ki jela po nor hapo ka ni ga North East jungi wat ya ka jing rap ru ka khlan ba te ki kena aba ki le ka hi sebar represent hi ga jela la jong dai kim judon kam men jing lon ni pat hang ne teng nang hap ban le sponsor nang hap le pan jing ram bat kene jing pan jing rap teng ki keno penban kedon penban ke jing subas new bal se utei nong yelam position imat ula try ka bisa ndrei position ki ke jing siu ke bahap dan be cepo ka kono federation be kidon try kata hi hong ba kitnat berdepend ke government dan ke sports department kin kampai kemat ba lada long ke pala le ndai ban syukut kene ke sports policy tang ba sam madal ban ai award itu hadir bala job Henry ngada kerpat bat ngada kerpat red hero ya government mat diki no kino kita nak depend basu bah ba long ke bala long kataru long kan nyai teh ki kena hi ke bala selek bre hop le shabar mot kin dan kam ba kin le krong nang no teng krong nak minister hero kim ai kiri sene kiri style long kenapa kajing kasam lu kan tension deh ki teng ki kena ngide ban ai ki fokus training Henry bapli ki hawat sponsor nang ne tai la syukut tang hang tu bat keturu ka panjau ben habale le kai sabaru long kala don lupa ka jendu sim tela dolong ke bala ngaweru wat ki seng bahalang ne kino ki betreman sumpah bala don kum kini ki long an bu bete ka thang ni khna long da le kai long bakin long free bet khnang ba we bengal ajit khna ru kemon kinwan be ke betbet ke mdei shu banang ba awlo don pisau te kemon an replace no mateng betbet la dam dan pisan le no ma shaban pe hi jene kumala keren mene kemon ba ki state level ki babun la ye shimenta ke bala organize da mi hala wushu
sim bentar nak itu hadin bala job la select nang tu ngilaj ki national abun si national ru la sim bentar but hadin bangala sung that kale kai te isar hi ila alam nanti kumang keren ba ngi na po ka Meghalaya ngi padon dame national judges nyoki yong khilet ma philet ha la pha lang hi ki we ru ki dekhat Henry sim don ki ba lej bat nga hi nga lej bat di we perlok na te na bhai ajet bat hadin kata kadai hau senam arjar aku we bat nga pendap ya ka national judges bat hadin kata hadin mengalak pendap bat na kaliang question hajing lam nusadeni la pha beng yang namar bala ailat hina ka profession jing dia ban lej pat saya ka first judges experience hati po lovely professional university kita ka belong ni hau arajar aku te hadin kata haju ajar ku ngayat lej yang 6 week course namar pa shoban pai kan 6 week course ru kadai hi ka long coach coaches course hi jong ke pro kha disiplin ke bala itu dah kasai te hadin mengalak pendap itu ajar tengah sampai pat sekene diploma kan kene diploma kala long kala dai long ke bahir kan nak itu te haju kupor hadin kita ba la pendap long mentapat ala along baik kumu usu coach kan nak kalian jong ngihi kikna ngila napo wesentia long lang keren napo wesentia ngila penmi kikna bat kila isimenta hagi state level bat hagi Meghalaya Games bat ki medal su kila don hi ke baya job bat kataru kala ya don lang amdei tang manga rei bat i Ferdinand Sucian but ngahi habelet hagi ne kirensan ngala long lihi kumu hapo kajelang ngala long bait kumu chief referee hagi sina meladap kata kala ailat the position kat kum ka nomor kat kum kejing pendep nabar mah but hagane ka last Meghalaya Games so ngi na Western Tiaru ngi alam ya ka tim so ka Meghalaya Games hang tu ngalong hi kumu juri appeal kene hi bala ibor bat bala yu hi the position markat kum kejing pendep mah ki kerdan te kilong ki kita kan hinrai bat nang ni syakmat nang treshitom harungkat bat ki wei bat khamtam di Ferdinand Sucian bangin nang treshitom nang ba ngahi naman nasyong try ngade na po the university nang nang pengklan syu kum mrei kum bakalong menta nang pengklan syu nang ba inla man permi sibon ki kena ki banwan syakmat akan ne ka jing le kai musu aju kapar kumenta ala long ru coach badang shu pas coach pertama lah nong mah po Meghalaya badang juga perlu kumu sekretari jong ko ushu apa Western Tiahus mat ngakun tu badang ai mensim yaki kena baki nuan cakmat hakum gini ki cacing lerai nomor amde ya tang ba kestunat andre ka pelong ru ya ka jingim long ka jingim ke bahadir mah nomor ba ka jing le kai ushu hi kamkut tang hapo jelah kamkut tang hastir andre hak ai kam ai jam ru hak tanat sipai bat hagi tanat repair jong ka jong tanat ai kam hapo ke India namar ba ngihi hapo ka ushuhi hapo ka India kala pa hoduk kata-kata amdai tang India andre habro wai perthai bat ko ushu ru kala long ru kalenti ben pai hapo ka Olympic kanam slam than shu kan sayo rong hapo Olympic te kenang baki kena lada ki wan cakmat ki trishitam mod bakan pai por ba in pai shiduk ki kerdang